Hakasngi ke baga jela Assam kadang don hapadang ke jingtap vote banjet yaki nong mikmat ki bathamai sya ke ying dorbar thawan ke jingyo padang jong Shillong Mail yaki video na ki nong shong snong ke snong Moojem ke snong ke bahap ha block 1 West Giant Hills District kalapau perthai ya ke Jingtlot jong ke Sorkar Meghalaya hakabaya dei ban yada ya laki jong ki pajba. Laban ong hang ni baka Jingtlot hakur kom tray kam jong ke Sorkar jela kadai na ke jinglep bam salia jong ki bor ka an jong ke jela Assam ban rung kat bamon sya uput usam ke jela Meghalaya wat ban pen boru ye ki pajba bagi dei ban nek tap vote wat hapadang ke jing don ke jing persya na ke dorbar snong bat kumju ki pajba. Ki pajba ke Moojem ki lapan pau bahadien ke jing yo pediang ke jongki ya ke jing sngo long trai kum ki nong shong snong ke jela Meghalaya kham tam e hadien bo rang ba snong ru ula yo da ke sanat na ke Atiar Hills Autonomous District Council JHADC bat ru ke jing yo ban shim benta jongki ban tap vote haki election ki baladap hapo jong ke jela. Haba bishar ya ki video ke bangi ladap ban pen i lala ban yo sngo ya ke jing sa jong ke wei ke long kme ke bala batai kumno ki pajba jong ke te ke snong ki sngo kmen bat sngo sarang ban yo ban don benta hado ke san hima sima ke badai ke wei na ke hok jong ki ban jet ya ki nong mi khman. Syuk hakini ki video ki bala yo priang kalau don ke jing pen pauru na kene ke long kme halor ke jing sngo long try ke jong ki haba ki la yo ban ya so ya la di bat ke jela Meghalaya hadien ba ki la mi na West Karbi. Wat la ngem day kita ki nong Meghalaya komba phikwa ni persang mentala henrusnam ngila yo kata ka sanat na juwai ban pelong yang ikum ki nong song snong ki bahap hapok district juwai san peu arteli ki snam ngi hap haka West Karbi hangte ha Assam kanopat ka ID jong ka kanopat to yamanta ha to ngin phai biang phi ong yang ngi pen i nga ka ID mentangi persang bangin long kita ki nong song snong jong ka Meghalaya ngalaban sini ngilan te ha phi tang henrusnam nga khat henreusnam nga khat henreu Kalong pat ka basngusi habayo i na kani video ka bla ring hi dagi nong shong snong ban pen i baki Pulit ka Assam kilek ban rung hadu upot usam jong ka te ka snong henrei ka jing don jong ka wei ka long kme kala long ka jing sngan ye ki babon namar ki Pulit Assam kim not ban pen e bat ki hap ban lek phai wat la ka jing wan jong ki kam dei tang uwei ne arngot henrei de ki phau ngot kata hakawei bet ka kali ka bolero pick up Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya